Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Yamaha. Ka Maxi Sports Scooter Aerox 155. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Kumba la buh naduh ka por jong ki longshuwa manshuwa ban pyndep ïa ka niam ka rukom, ka kñia ka khriam, ki khun ki hajar jong ka Raid Marwet ha ka 19 tarik Kyllalyngkot 2023 ki la pyndep ïa ka jingkñia ainguh ba shisien shisnem ïa U Blei Nongbuh Nongthaw ha ka lehniam sohjer ba U Blei un kyrkhu kyrdoh ïa ki baroh shisnem, khamtam hadien ka jingïoh kheit ïa u soh nyngkong jong ka jingtrei shitom jong ki baroh shisnem. Ïa kane ka lehniam sohjer kaba la sdang naduh ka 17 tarik la pynkut noh ha kane ka sngi, da ha kaba la ïashim bynta da u Syiem jong ka Raid Marwet, u Bah Syiem Ken Syiem, u Basan ka Nongkseh, u Bah Nathaniel Thangkhiew, u Myntri Kephas Langstieh, uba mihkhmat na ka Hima Mylliem, ryngkat ki longsan ki mansan ka Raid Marwet, kiba la ïashim bynta ha ka kñia ka khriam ban pyndep ïa ka jingainguh ïa U Blei ha ka jinglehniam kaba la long ha ka shnong Baridwa. Ha kane ka sngi la sakhi ïa ka jingriewspah jong ka kolshor ka Raid Marwet, ha kaba la pynim biang ïa ka jingshah tynrai, ka jingshet ïa ka jingbam tynrai bad ka kñia ka khriam kumba la buh da ki longshuwa manshuwa. Ki don bun ka don ka jingshad shajer ruh. Don ka jingleh niam shajer. Ka jingleh niam shajer ka don ar bynta. Ka jingniam shajer ka dei kaba leh ha ki kur, ka don ha ïing ha ïing. Te kane ka leh jong ngi shabar pat kane ka dei ka jingleh niam shajer raid, ka mut jong ki paidbah. Ka mut kane kaba dei na bynta jong ki paidbah. Te kane ngi leh man u snem, kane ka long ban ai nguh ai dem ïa uta u nong, ïa U Blei Mariang ba u la ai ngi kine ki khaw, ki soh, ki pai, kine kiba ngi ot kuba. Ynda la dep ot kuba da bi ban ïoh bam shuwa, ban ïoh bam thymmai u khaw ne ban ïoh bam kwai thymmai. Te hap ai jingtrai shuwa uta u Blei Mariang. Te kata ka dei ka jingleh niam shajer jong ngi. Te ngi ai jingtrai shuwa sha kata ka Blei Mariang. Te kane kaba la leh hi naduh hyndai hyndai shuwa. Te bad ngi ud ngi nam ruh ba kan bha ka shnong ka thaw, ki raij ba kin shong suk shong saiñ, ba kin ïa bha ka kamai ka kajih. Te haba ngi leh ïa kine ki niam, te don ka jing, namar ngi dak, namar don ka kti kamon, don ka kti ka kdiang. Te haba ngi suit ngi shor, te ha por ba ïap ngi ai da ka kti ba kdiang. Te kane ka dei ka jingshor ba shor ba im, te ngi ai da ka kti kaba da kamon. Te hangne ruh ka don kata ka jingpher halor ka jingsuit jingshor ruh. Te wat kane ka ynda la dep shor ïa shur ruh, te haba la ih kata ka jingbam ba ngi la pynkhreh na bynta ka leh niam shajer, pat dep pat lah ban bam ïa kata ka jingbam ruh. Haduh ban dep da suit da shor shuwa, te ynda la dep ka suit ka shor, te kan ki lah, paidbah ki lah ban bam ïa kata ka jingbam kaba la pynkhreh na bynta ki paidbah. Te kat pat dep ka niam kim pat lah ban bam ïa kata ka jingbam. Te kine kita ki dei ki, lada ngi bakla kum kine, te ka mut ka pynsniew ha ka jingsynshar khadar, lane ha ka jinglong jingman ki jaitbynriew jong ngi. Te ngi leh ïa kane ruh man u snem ba ngin pynneh pynsah ïa ka riti dustur ka jong ngi. Kaba haba ngi i jngai ba ha man ka snem ha man ka sngi nangduh nangduh ïa kane ka riti dustur. Te na ka daw nga kwah ba kane ka riti dustur jong ngi kan im. Namar ba hangne ngi don khappud jong ka Assam. Te mut khamtam na kata ka daw ngi tylli bad kine ki member jong kane ka Soldier Committee bad ki nongsan mynsan jong ka raid. Te ngi tylli kawei. Te bad ryngkat bad ki paid jong ki raid baroh ki shnong, 75 shnong. Tylli kumne. Te hapoh jong ka Hima Mylliem ngi tylli kumne. Ngi katba lah hi da ka bor la jong ngi pynneh ïa kane ka riti dustur ka jong ngi. Khnang ba hadien hadien habud ba kine ki nongbud ka jong ngi, khynnah jong ngi kin ïohi ïa kane ka nuksa kaba leh ma ngi. Te ta kumta hi ba ai ba kane ka soldier jong ngi kan iphuh ipring, kan itynnad bad nga wer bad nga khot sngewbha ïa phi baroh ki paidbah ba don hapoh ka jylla ka jong ngi ba phin wan mih sha kane ka soldier festival jong ngi. Te khnang ba phin sakhi ïa ka riti ka dustur kumno ngi leh ha kane ka soldier.